ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Menteri Rangba Duk Kari Narendra Modi lawan pai kerki na Saudi Arabia marsin yo jingtep bakadon ka jing her thma bat ka jing thombor ki leno ya ki nongwan jngok kai perthai ha Pahalgam jong ka Jammu and Kashmir. Modi ulecha Saudi Arabia na ka benta ban yakundu yo Crown Prince jong kategori ban yakaran di kikam ki bedai ha pedang ke India ba ka Saudi Arabia. Ulamang bansa arsingi ha Saudi Arabia hanrei menta sa asyu katkum kasi balabu bat unmi no banwan pha shala ka jong kari. Modi ulapha do menteri ketenat kampo yeng Amit Shah ban let kerki sha Jammu and Kashmir bat kila donru ki he sipai ki balet ringkat bat Amit Shah sha Kashmir hanrei wala kata ru Modi hon bat ukwa banwan daladihi namar usngo bakam dei tang ka jing thombor ya kilanon ki bangat hakani ka jingja hanrei ka dei ka jing thombor ya kari. Modi udai banwan phai hakamit sngi balang hanrei layu jingtep ba ulami no na Saudi Arabia hakamit sngi baar kata tang hadin katukan ni kenta ba uyo ban yu kejat ha kategori bat hakani si balang kandon ka jialang kerki ban syong perkhat halor kani ka jingja. Shwaya kata Modi ulada berngam lupa ba on map bat on pelat setia ya kitu ki ba penyap ya ki brio ki balului bat on penkot sendon ya ki kamle no ki babu ya kari ha kajingma. Kajingman pai kerki Modi kabu ki jingkili ki bakarau kai ke banja ha ki sisngi arsingi ki banwan hatu kandon ka jing pen ibor ha pedang ke India ba ka Pakistan namar ba wala kadai ka kam pentrim ka balakam da ki leno hanrei shwaya kani uhe sipai jong ka Pakistan ulakran di ki kentien ki ba ka India ka sim kum ki kentien penshit bat ki ba kata ba ya ka syongsuk syongsan.